Kajing kuble ya pi baro ki basngap ya kani ka khubor ha kani ka step. Ngada kentu ya pi ba pinai beteng ban ya sngap ya ki khubor ki bangiju pelaj man la ka sngi lengba kani ka YouTube channel jong ka NTRC. Ha kani ka step ka khubor bangine kren kalong ki jingya thu lupa ya ki jingjia ban sajia. Kumnungin le. Ki jingya thu lupa ki la ban wan ni ki telong ba per kila ban wan na ublay ba im ba kita ki jinga tul pa ki ba wan na ublay ba im ublay jong ka bible ki de ki jing tul pa ki ba day ba ki ba shisha ki jinga tul pa pat ki ba wan kila ban wan na ki way pat ki talong ki bam day na ublay jong ka bible way na ki nong ye tul pa ba pa ha ka pertay uday un Nostradamus bat une ki jinga tul pa jong u ki de ki jinga tul pa ha ka nongrim joga jinget yo blay joga bible blay ba im uni Nostradamus udan ke jingyo i ha kata ke jingyo i jong u na ki bor ki bana shalandet na ki way pat ki bor ki bom day kat kum ka nongrim ka ktin ublay pen ban ki jingye thu lepa ki la ban wan na ka nono ka sos Henry ke jingkali ka long kum dongin le ki don ki jingye thu lepa ki ba la ya thu lupa ya ki jingjia ki ba shirkai ki ban sajia haga bible la ya thu lupa kam tam ha ka kitab jing pan pau la ya thu lupa ki jingjia ki ban sajia ki jingjia ki ba shirkai ki jinghap jong priya ka ba shirkai ka ba ompat jujia ka ba nom jia shu ka jinghap jong ki te ki met baneng shaka khandau ki jing khanyu jumai ki ba ompat jujia mano ki ba nom jia shu ki jing yap them ki jing yele ki jing umsnam bat ki babun ki jing ya thulpa ya ki por ki ban sawan ki jing jia ki shirkai ngila ban yo i haka kitab jing pan pau ka ba u apostol Yohanes ula yo i ya kita da ke jing pan pau u Jesus Christ men ba udang don haka dolan nong Patmos ki don ru ki jing ya thulpa ki bala yo thulpa da u Jesus ya ki por ki ban sawan ki don ru gi jing tulpa bale tulpa da ki prophet ki nongi tulpa ha ka testament ka barim ki jingjia ki ban sajia pen ban halor ki jingye tulpa ye ki jingjia ki ba shirkai ki ban sajia ka jing tmu jong ki jingye tulpa ka long ba ubri un pen kre ubam bej un pen bej ubam ngej un yo ngej bat uta ubam pat janai un be shege jing janai uta ubam pat pen kre un pen kre no dei na kata daw ha ka bible ki babun ki jing thu lepa om shem la yathu ya ka tarik ya ka por ka ban sajia wat ya ka jing khayu Jesus Christ la deb yathu lepa da ki spas nem shiwa ban khayu umika yathu lepa ya ka jaka ban khayu Jesus u nong tulpa Isaya u ya tulpa syapang ke jingka naga tesoti u Jisu badru igi jinglong jong u Jisu kum uta ubapala Henry ya ka tarik ya benai bade kapor om shem la yathu lanu hakanu ka tarik on kai u Jisu bar u Jisu ru hagi jing tulpa jong u habo yo tulpa ya kata ke jing jarba ka ban sawan ya ke jing wan umarat klau ya ke jing pensange dok nong marat klau ya ke jing kenya jong ki jiu haga tempel ya ke jing wan jong u ban rong no ik riu khoj bar ke jing wan pau jong u haga jing wan asin jong u shagani ka perthai u Jisu la de bi thu ya kita bat ula ya tulpa ki jing jia ba shirkai ban sajia ki jing khanyu jumai ki thma ki jing yap them Henry u Jisu ong ya kasngi bat ekapor amdan batip ki angel hapneng kim tip wat uru kumukhun ubriu tip Henry tangu pa bahabneng utip dei na kata daw la dan ki nunu ki jing thu lupa ki bada bu ya katarik lagalong ki jing wan u Jisu lakalong ya ka jingwan arsin jong u lani kino ki jingjia ki ba ka bible kala de ya thu lupa ngi ha pada sumar bha ya kita bat ngim dei ban khuslai le de ban chiting
ngihap an bishar na kaktin ublay namar ki jingjia kinjia ki jumai kinjia ki jingap tem kanjia ki tma kin sajia katma armageddon kan sajia katma kok umakok kan sajia ki jingwan jisu kan sajia henry ya katarik ya ubnai ya usnem laburi no nangi dei halor kan ikan nongrim baya gajing kai jisu ro laburi no nangi ya na gajing tip jong briu ya gajing yap jisu ro laburi no bad om tip tikna ya katarik balakha bat ya gajing mi pat bat ya ka jingyap jisu ha kading phana gajing kali kalong balai ba ublai uburi no ya kitarik ya ka sngi ya ka por bagi ta ki jingjia ki boleh thul pa ke Bible kin saja. Kadau kalong ublay kwa bangin pan kre i gijing im jong iman la kasngi. Bangim dei ban chong tia thai ha gijing im ka bakan jaman sim ha gijing dei bat ublay. Dei na kata kadang ka gospel Lukas kal nong ka ba arpway kat kwat life sao. Hadu life pun riu Jisu ong namar kata tu sumar ya lade. Yo kumno baki dono jong pi kin ngau khia da ka babam lalot. Bat da kababo ai bat da gijing khuslai perthei bat bakata kasngi kan lap kan dit ya pi kum gijing riam na bakum ta kan ngat ha kita baro ki ba shongsa ha ka sla ka khandeu baro namar kata tu syarai pi hala kasngi da ka baduai ba onyo anyau ya pi ki ba bit ban like no na ki ne ki e baro ki ban sajia bat ban yeng ha khamat ukhun ubri ublei ukwa bangin pan khre man la kasngi yala kejing im ublay ukwa bangin syarai man la kasngi ublay ukwa bangin sumar yala kejing im man la kasngi bangin pet ngor ngin husiari la kejing im man la kasngi nginom yo thia ha kejing kan oi ka perthei nginom yo thia ha kejing buteng iki bang ya dei bat ublay nginom kensting yala kejong kejing im namaru Jisu ang hakapor ka bapimpoi perkhat hangta unwan ukhun ubreu hakapor ka bangin poi perkhat ujumai unjia hakapor ka bangin poi perkhat kensan ki jingjia ki basyarkai kinjia na kata kadau ya kapor jongki ki ban sajia ubleu laburi no khanang ba ubreu unom syania hagata ka sngilan ni kapor henry un syania yala gajing im ha ublay ba ublay ula ban sumar yu ula ban pelat yu naki ki jingjia ki basyarkai da ka ba ubriu pan kre yala de Jisu hi ong haba kini ki kin sajia to kbit yala ki khamat amar gijing lai im jong pi kala hajan kumta haba ki jingya thulpa kin kiwan kila ban wan leng ba ki briu blay kila banwan ru lengba ki bom nget ya ka Bible lani ki bom nget yo blay ba im na ki weipat ki telong jing thul pa kala banwan lani kala banwan ke jing ya thul pa ni ki scientist ba un sa khanyu ujumai lani kan sajia kata ki jing jia mariang lani kino ki jing jia kumnu ngin le haba kata ki jing ya thul pa ki jing jia ki ba syarkai kin sajia kumnu ngin le Jisu ong ka gospel Yohanes nong bakat saud kot panengkong wat ki khuslai no kada nut jong pi to nget pi ha ublay to nget hangaro ka kam jongi kum ki kristan kum ki banget kalong bang ngim dei ban ki jingmot ngim dei ban ki win ngim dei ban shifting rumah ngim dei ban ki lamwir kum kita ki bom don jingkermen kum ki bom ngai ngide ban scam ke jingmot ngide ban scam ke jingade bat ublay ngide ban pen klan jela ke jong ke jingade bat utrai nginom ki jingmot nginom shifting in thia de ka basok ngin tray ngin kta ngin shakri ngin le ya ka badai ngin pen kre la ka jong ka jing em nginom shifting la ru jumai unwan don ban ong jumai unwan la shai nginom shifting ya kata nginom shifting lada don gijin tulpa ba katma kan saji ha kata kasngi lani kan sawan kenem sniu ha kata kapor nginom shifting kita namar ka Bible hi kala de tulpa ya kita baro
Ka Bible ka dei tang maka ka kitab na ki kotnyam baro ka ba yathu lupai ya ki ban sajia. But ha ka Bible ada yathu lupa tang ba ya ka tarik ya ka por shim la yathu namar ublei kwa ban pli lani ban pentip ya kata Kibriu yo ba Kibriu kin ken stingi la gajing im Henry ublei bu ri no na gajing tip jong Briu ya kapor ba ka sngi khanang ba ubriu un pan khra ila ga jong gajing im man ka sngi khanang ba ubriu unam shipting ya kata ka sngi ba di kata ka por dei na kata ka daw nagabanta jongi ki Kristan bat ki balangai kakam jongi kalong bangim dei ban shipting ngim dei ban ki jingmot ngi dei ban ngej hau blai ngi dei ban pen kre la jing im man la gasngi kala ban jia hagano ka por ke jingwanu Jisu kala ban jia hagano ka por ke jingwanu marat klau Krislam ler kala ban wan ke ji jamar yang hagano ka por ka ban pen kala ya ke jinglong jingman juga pertai kala ban jia batkan sejia kata Henry nagaling jongi ngim dei ban shifting ngim dei ban ki jingmot ngi dei ban pen scam ke jinget ngi hapan pen kre man ke sngi bangi dei ban long ki balak kloi ban ya shem ya kano ke jingkala la ke jingjia da ka bangi bat scam ke jinget dei baru play ngi pen bej la ke jong ke jing im bat ngi pen kre man la ke sngi ke jing im jongi kata ka dei ka bangi dei ban le haba ki wan ki jin tul pai ki jin jia ban sajia kata ka dei ka bangi hap ban pen kre ngi hap an le la ka jong ka jing im dei na kata ka daw ngi ai ngo yo play na ka banta u Jesu Kris ubala pen scam ya kata ka jinget ke jongi bat ubala kular yang ngi bangim dei ban shipti ngim dei ban kuslai u Jesu hi ka khubor jom ubon sin kalong wat shipti tokermen wat ki khuslai na ka da anut jongpi tangga di ka khubor bon sin ka bami na ka shintu rutrai bat na ka banta jongi ro ngin don ke jingkermen nginom shipting nginom ki khuslai ngin pen kre ila de bat ngin pen baik la ka jong ka jing imman ka sngi ba ka ta ka de ka bangi hab an le bat ki jingjia ki la banwan ki no ki jingjia ki mat jia tangba ngila pentik kana ila de ha ka jinga de baru try ba ka ta ka de ka jing shngan jongi ka ba kam de ha ka no ka jing start jong ka science ban ya daingi na ka jing jia mariang Henry ka jing shngan jongi ka long bangi don ha ka liang try don ha ka liang jongi bangi don ha ka ti try play ula ban sumar yangi baru play utip ya ka jing im jongi to play ker khu yangi ha ka ni ka por leng ba ka ni ka tinu play ka banga don ban kren ha ka ni ka por bat ngan duai na ka benta jong pi ha ka ni ka khlip mat kala da don mano ki ba don ha pedeng ka jing shifting jo ka jing im pi shifting yu jumai pi shifting yo Krislam ler pi shifting ya ka jing yap pi shifting ki jing mariang pi shifting ka eryong ernget pi shifting yo priya pi shifting ya ki ki jing jia ka thama ya ka jing yap Henry one show Jisu Bible ka ang na problem shimla ahingi ka mansim ka jing shifting Henry ka bor ka jing it bat ka jing mot baklan tongan duai playbook pan jongi bahap neng kerteng Jisu bana Nasaret khun jome nga wan sheme ha ka por ban wan ra ya ki briu jome ha ka por dana preng jongki ki shifting ki jijamar yang shifting ya ka eryong ki shifting yo priya ki shifting yo jumai ban sawan ki shifting ki jing yap ki shifting ki ksut ship dan ki jing shifting ki ba pher haki ki belong abnormal ha kerteng Jisu nga hukum yo tau mansim jing shifting bat ya kata ka jing shifting na ka jingmot jongki na ka donot jongki kan long bala weng no ha kerteng Jisu bana Nasaret na ba ka tien jome try ko ong ba blame shimla ahingi ka mansim jing shifting henry ka bor ka jing it bat ka jingmot baklan kumta kan long ya ki briu jome ba kin don ka jinget ka baskem hami kin don ka jing shan hami kin sngau shan ba kin sngau dengan hame ko try ke jing im joki ke baman ke sngi pelai lu jiki na ke mensim ke jing shifting pendap yaki da ke jing slur da ke jing klan ke jing mot ke mensim bat ke jinget ke baskem kin don hame ko try Jisu kerku yaki ha ke kerteng Jisu tuai ngapan ke ne baro amen.